Kajingja sa thambor Pahalgam Jammu and Kashmir kabagi Lehnoh kilasiat yap yaki arpon rengot kibrio hadu menta kadang long kamat kabaklun hakaje kran hadu kabalapen long yo president ke Russia Vladimir Putin ban telefon yo menteri rang ba'du Narendra Modi hakasingin kong kasantarik ujemang arajar pesan. Ya kini kejing tep halor kejing yok pediang umudi ya ka phone no Putin kadai balapen tep daw nong ai ketien ke Ministry of External Affairs MEA Urandhir Jaiswal ubalapen tep hakarensan social media X. Jaiswal ula tho bau President Putin ula pha ya ka khubor jing sngolam ya ka jing yap jong ki brio ki boloi ban ai ka jing kersan ka bapura ya ka ri India ha ka jing khun jong ka persha ya ki kam Lehnoh ban ong ba ki brio ki badon ki hakum kini ki kam ki dei ban sha Pynshitom. Laong ru bahaka ni ka telefon call baro arngot ki noi lam ki lam menjur ban pen klanya ka jing ya dei hapadang ka ri India bat ka Russia. Hakaju kapor umentri rang badu ula ai khublei yo Putin halor ka jingdap propose nam jong ka victory day but ban wers ngo bhaya u shri India how news nam na ka benta ka annual summit ka bo Putin ru ula pediang sobha ya kani ka jing terwa Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lyngba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya